Kaching im ha ki kapot ka long ka basyaw san e shisha namar ki babun ki nong shong shnong jong ka jala Meghalaya ha ki kapot Assam kam tam sha ki thain la pangam man ka por ki sha pending ha ki karbi bat ha ki pulit Assam kane ka jing sha pendik kadang yai beteng hadu ki ne ki sngi ya ki nong shong shnong jong ka shnong la pangam West Jante Hills Meghalaya Menta kala de ko por ban sedang ya ka kam rap kam riang hanre ki nong shong shnong jong ka la pangam haba ki mut ban le sha ki hali ki pen thor jong ki la sha khang ha ki pulit Assam ki ne ki pulit Assam ke la khang persha ya ki ne ki nong shong shnong ban le tre sha ki hali ki pen thor jong ki da ka ba ai daw ba ki de ban ap hadu ban da kut ka election jong ka Assam ki nong shong shnong ki singaw longo kum no ki ne ki pulit Assam ki khang yi ki ban tre ha ki lang kha la jong hato ka ne kam de ka kam yo roi pat ka kam le bor she e ka jingya da ya ki bru jong ni ki nong shong shnong jong ka la pangam ki la kar pat bat ken turu ya ki bor sarkar jong ka jilla Meghalaya ba kin shim khia kham kloy ya ka ne ka kam khnang ba kin yo ban rep ha ka por ka ba byang kumbolong mentagasni ngimot bandai bandrap hakini kelang khajongi ke barang sak serak mentah te dekajing pembanse namar ladai ke porma bandrap banriang tengiwan sekini kelang kha namar ladai ke por banthung bandrap dan rei dekajing sosi ngimla bantip ma tengi sabat hakini ki polis jong ka Assam kimsa ini ban he kelang kha teng to bidang ye hang to teng ladap ikran bat ki mana teki ang ba patsa ka bor bahalor mo patsa ka baga an ki ang dal election ka Assam haka khandai tarik April ta hang takin saya kran biang te lada kumta te hadu kan no ngi haban ngi ap si ap duk ke por baladap ade ke por banrap hande hadu menta bang patsa ngi banrap te kumno ki ang ipi habaya dai bat kana kare karyang kumno ki kimsa ipi ki ang i wa sa ra ka Sarkar wali rapi wa kan hudep ye election yang gani ga Assam yang hudep election ga Assam de yok pilih rep ong i de Islam wa yang ong jan dep ba dep ko de yok rep na haduk kan ni la yok rep temenun de por i rep upi bagi bru de cara ke bagi cara sembegi cawa seneng nyah i wan tang gesne la hudep rupo tamno wa perkat ni liang yang iman dia bami wa tusnem wan Perok ini ke wak uncangan wak lekawang wak liar sky wak liar semit ate dang man go gasak cerak te giwion hi gi penthor debun gi ko dedep im yo urep uki hai pori wo biang te sarkar kamno berkat go ladang yo urep la ye ki mo pendep ha kitegi sisni asni don hi ipor iwa snyap sar ong gini pulis Assam la de egi ila te isnyau kam gino rep ta urep di gimanai wa ye Kesnya bahagia sarkar upha ye gijing yada wa uye kalam la smart yo urep uki mari dep election mari yo hiar chahali